Hai ngai ko lebiang pi sesimpat ki pepe ini ka channel bising ini ka por ka pemerintah kum gecing kerpat ke por sudah por ka ba kwa banong pin like ini ke video pin share pin subscribe kumba usamla ya ka samla ong I love you ukwa hi baga samla jung u kan ong nani unika bikin ong I love you too kumta kini ke por nam ta jung pi baro kalau kumta jing pa subscribe pa like dan pa share kini video kalau kumba ngong ya fi I love you bang ngai scam kini kersan yo page kini video pin song I love you too nga da ka pin like pin share pin subscribe ya kini ke video tiga topik bekwa migran ke por kalau ba kumba kini ke sing ke de ka wall environment de pangakwa pangalam jingmut hapting jongpi paralok parajor kalau ba nginsim pa om tang hakini ka por ka bangi rakhe ka wall environment de bangin thum kiti kajing ai jingmut hakini ka por kalong ba haka jing im ka baman la kasngi bangin sim kum ka ta ka wall environment de ka bangin thung hi kiting haka silente hak ji alenti ke jongi hoi ni hap ban don kam kiting dot pi pom 100 don kam ru ini bangin thung om tang bangi shu pom mar ka bangi pom kalong ka ba ek ka ba penja kliai kamariang ka pendu iklier ka bakhui ka bakhui kumta ka makwa balam jimut hapteng jongpi parlok parjor kalongba pinshim bakani ka wall environment de hakani ka snam ka manta nangni syakmat ka pinyo ban kala thia kala demno papin shim haka jingmut je pakha jongpi bakan long silenter ka jing imu jongpi bakan long wall environment de hakaba man ka singi ka bapi yat pi yang mapin thum kiding hai ke lengkha ki jongpi pangingit scam bakan wanra ka environment ka simpat ka bajarngam pangingit scam baro ka page kini ka video jing ai jing mut kum nangi kum ka tim ka jongi ikwa ban ai jing mut apa yang jongpi ka ba pinshim ba ka wall environment de ni ka snam nani shikman hak ba pinyo open kam man la ka singi ki im go jong pi ka pa pin pom away ba pin thung shipotali nge scam ada pi pom ar pin thung light potali knang ba kolong jing man toy na ka banta kala shai ka jongi oi man tai ni ka biang handroi ni hap perkhat nam ta ka lawe ka jongki khun ki ti ki si go jongi tangi ne ki jing ai jing mut ai ka blay wall environment de ya pi baro pralok project ba page ki channel Pangit scam, pengin saya syampat aku iki video kublai shibon.